hi kita gi party leader. Nomor klem Punjab yang hatang de gini sau san ngut rengut ang ni. Kita gi pajba. Jadi pajba hi kita gi party leader jonga. Kita bandrung lada dan san ngut hakawai ka yang san deli gi epek. Ai ki san 1000 man ubnai san snam lenter. Da pila le shisha komta. Tangi rugin song thaj no kan. Nomor fiken tiau dai ka jat benriu. Fiken tiau ya kalong yang kalong sem ka jongki. Fiken kieu ka ta economic value ka jongki. Ngol lada pimpan la ben le komta. Lada piwan tang ni ka por election ban penbit pajba. Sange bat song thaj no. Pajba ku sat pej kana ka Q1 mata kasngi kuma pitep ka kasngi ka pakhadro tam naga menta ki kertong political party ban le chu pajba ban pensko ye kata ka mat jongki ban menta kuma long hangne dan hangne halaban constituency akba nyo ban ye kendo ye we ki kertong ban aireng ye kana ka election MDC kata iba nani langsti naga sang voice of the people party temta la seng ilaban yo e kebu manfaat pun itu ibarat ni kertong wah ya kon yang ada ke election Kulis bon kumai lah matai dari bah Ivan kerteng jonga dari Dani Langsti bat yang lakha lahe hakisnong madan laban bariat laban namar ngi im tak sngi phia lengka kejat hak keleng bentah jong laban kira pun petai kendiat hak beda ibat kai ka jing themu jong kana ka jing jat kejat jong phi ibat perlok jong phi ka kamdon kawai ka ar kejing temu kalong ngi ya persang kuma pila patai bakari ka singi campaign ka bakhadu ngi sa hadu ka por saubuji tingi kelembu meeting kelembu isu naru mene por posting ngi sedang menginya kejat kat bengila ya borok ka konstituensi tang bengin sia kendu igi pajba habayat habayang ki badon yang tam bengin su hublai ya raktiru tang kata ban penkan mau ki ba kidai bikin yami ha ka arfoi tarik banyak habut dan nomor pada ni kat kum kejingnya keren situasi ni ngisong tu ba karena ka jingnya kon hangne kandai buat persa jong sting MLA bomenta te pisam jing NM dan jeker ban M la seban panyo ra ya ka thong jong ka jing job karena ka election MDC pi kejing ile kadon jong barok khoi nga ngamong badai tang tau persa jong MLA ne jong no ngidan usiting MDC ru mo te kejing ile handai borok ki belami samadan ngangit ba kidi ki kertong ba ki lapar penkre ba ile di te ngam sim tang uwe no ar ngasim borok ki candidate ki ki opponents habang ilahyar samadan banjele tingi ni haban bu bet yaki bagi ki opponents ki baklan henrei wat la kataru kejing kermen ku mangila trai sitam nakaliang ke jonga nakaliang ke parti kamtam kalai trai sitam bormet badmen sim hakini ki benai ki balalej bandra ai ke buram ke jong ke parti bat ngingit scam bakani ke air ke babe keleng saudong kari khasi jentia kawar kelengam kan be wat suru seni senong jongiru bat klemar tatin gidio itau so kejing job nani namar mengitip rupa kalaban mat kamau pram hang saya kelada lagi jangki legislative assembly constituency pada kasam ko berada hak MLA pila yakun ya ke election ndre piklam poy sek tong da sai ke jingya fair kaban namar to sna piklam poy sek ka jing job ba penkerman ya pi menta ka kanti pinjab hak election MDC ni don ke jing kerman bangin job ya kini ka MDC pemerintah kamdon jing fair ka mau pram ka kelem habi sangi ka legislative assembly ka dila ka jong Henry ya kini ka kenti ka pemerintah ka MDC ka mau ba ru ka don lang ka mau pram ru ka don lang bangi mo te nakaliang ka jong hi kumbang ala patay mene nakaliang ka party nakaliang ka jong ngilai tristom dai tang mata Henry la bun teli ki banai ba ngilai tristom but kejing kerman ka don bet namar haman ki yang bangirung warla ka dai shani lani ka dai sa mau pram sa mau ba sa laban sa lau sotun sa lumparing kejing kerman ka don namar baro ki pajba kumbang ka juang bagi lapai khamat bagi don kejing kerman tang hapo ka party ha ka VPP mur ka don hi ken ka kejing kham ngau skam menta ka kenti ta ini ora ya kejing job ngidon kata kejing kerman nomor ba ap niat mata ladangi ken
Hakani ke MP election baladep larang isim ya ke vote bank kejong ke MP election. Nah, kulai hata. Hakani ke MP election naka kat kendai South Shillong la 19 South Shillong ke bangiong. Ngilayo hadu san hajar arspa teli gibut. But nak ni na law shotun. Wahab ha se melim constituency ngilayo hadu arhajar arpau. Ladang ikan sepat ka mau ba bat ka mau prem ka sukhen kulum kumbah nyu hajar siten ke vote bank ka jong opera kaladon kani ka peni nagalas MLA ka double lot naga 19 South Shillong ru kala double nang ni na law sotun ru bayile ikong aiban kala double mata kala poi sudu arhajar tam jaga jingkermen ngidon lamar ba ku makalong ke vote bank ke double bak ngets kem baman la ka singi ke vote bank ke nang kiu cepat ba baro kari hasi jenja kena pai khamat supra ang iya kedon ketu ku persang beriau ban asas ka ben kendu ikru pat ba halum pering gang bangi tangim don kampra namar ngila iya ru MDC batrai teka ipat ka kampen pher la sah ka jing kampen jong fiba fitruah cela de ka thong ka jing i jengai ko ong em ngang adeu kertong ba la sedon kene ka fitruah sapi tu ikimat terikam terwas cepat ba ya kata kajingja halum paring mapi batai mentat haman la ka konstituensi kinong gawang kiti gidon bet na ka konstituensi ke jong presiden rang ba jong iru omlat kum kata kidan bet ko ta kajing gawang kiti mo hang ni hangi ru gidon tukum kita gidon bet hi ubadan hakli du kawai mesin tabot oh kimat rekam kum ke manifesto ngilak pelat sipat ba hapo rensan social media ngilak pelat ngilai ya kita kimat rekam jong ke parti mo enrai kawai ke bagi kwa banginong bare bagi kwa bangin banjur biang ni ba kum ke parti nginwan ra ya ka sensar ka khadar ka bakhoj ka bahok ka basubah ketahi kari gamat ke banikong bagin penkhoj ya kijing jabo ka banan po district council ki jerwit ki jerwat ki banan nang tai nya ban let ban law ban penbej nalu nakli seru satrai kata kari bengi terwa supai ba baci khon samla khamtam ngatrai pilai i hai kini ki banai ki baladep kimi ki report ki jing thungkam mo kimi ki report jing thungkam shwa ka model code of conduct kinon ko ba sau phau sau pusan ngut ki khon samla ki bala sa terwa kakam hai kini ki MDC ki bala kut samai Henry kadon ko ka seng ka bala tuklar kalong ke basngusi ba laksa recall no kata ka kata ka appointment letter ka jongki Henry ka wai pat ngong gini ki khun samla ki bayo ya kum ketu kalat galenti ba kim dai bandu jengkermen ki laksa ayalam bakala ki laksa penbit ha kita ki MDC ki bala kut samai ban tap kam ki yang tai district council Henry ku mangong wadu jengkermen namar dengi lapoi hang tai daka VPP kala bad yo tau sasar u sensar lakam hang tai hapo district council lada lat keno kakam nginwan ra ya kajing thep kam jing thep jam na ka bet ka khoj da bangi pelat ya ka advertisement ha ka rokom ka badai ngin sna ya kita ki service rules ki badon ngin pet company ya kita ya ka recruitment policy bar klem pet kerdan you know ru nadu uduk hadu beruspa klem da pet kerdan kham da pet kata ka jing ya dai ka jongki banu ru ngin ai lat da kalenti ka bet ka khoj ka suba ki khon samla jongi baro kata hai kadai kawai niki thong ka jong ka party ka jongi bangin ailan da kalenti ka bet ka khoj ka suba habashai ko mangitep he kala yakon yo MDC barem hon bat yakon ro yo MDC ba dangdon manta ka suki MDC te ngakwa la seban hin kedau hakimat rekam nya kene ke MDC ba pihapan yakon ka ai ke jingduna ka bala se hin kampan bha ma pi hak be konstitusi lebal kan kai bagi rekam hadu menta menne tengah ngamtip kini ki nong song snong ngatrai ki laban batai bah gini ya kata kai bagi rekam bagi ya kini ki arngut ki MDC ki bala julong teng nga hanga simen te bangai i ba karokom trekam kamlong ka babet ka bayat bet ya renti kadantang gajing no siliang gajing lek siliang khamat lut tenga kumukurtong larang poi sa kathong nakani khatsan labon mau prem habangi le kanu kakam nyemnum nyau siliang khamat yano ru ngin khen kumju ya baro habangala nginong mengila bangemla nginong nyemla ngimdai bangin sudan kata ka favoritism lani ka nepotism kom bagi ong mo kitin khareng ngimnum sya ya kata bakanwan wat sakawai du ka khubor ang kwa bangin ra sige pait ba jong kani ka constituency
hapdeng jongi wala kini kidon kini kinong kersan kiba yatrai bor ba mo kani ke MDC election menta tangko wei ngakwa abanganong ba hapdeng ke jonga bu pat ba mdan mano hapdeng mut kata ka jing dai ke jonga bu pat ba kanya dai bi thik tama bu pat ba ngim don kita ki manager ki team leader hapdeng ke jing dai ke jonga bu pat ba Kemun lah bonong hiba pin ya lang ba kita ki party leader bon punya kendo yo pat ba orang kam ngim dan party leader baro ki pat ba kita ki party leader ki pat ba kemun lah bonong hiba pin ya lang ba kita ki party leader bon punya kendo yo pat ba orang kam ngim dan party leader baro ki pat ba kita ki party leader ki pat ba hi kita ki party leader nomor klem penjob yang hatang di gini sausan ngut rengut ang ni kita ki pat ba hi kita ki party leader ki jonga Badani nomor ba hakine ki kendiat sengi tam swa ban poi sing nak jingit pun i ko ke issue ko ki ong ba ka BPP le ka mot pendo saya ka district council dah ka jingal te so pi ka don em la se ki pa ki bakli IP ya kun ya kan election besi dan ki ong pendo district council kumno pi pen saya ki pa ang wele kini ki mat sa kini tang ki jingpit thame pat ba ne ka political drama ka bang yong no nakaliang ka jonga VPP ngatarai turun san ba penmi kot kubur bila jios ngau ba ka VPP kan ong bangin penduk ke district council ngatarai ngi klem ong kata henry ngi ong bangin pen klan ya ke district council ban penne ya ka kendau ka syap bangin pen klan ya ka riti ke dustur kita gi bangi ong chupat ba ngi klem ong nadu unong elam jong ka party borok kinong get kam shano hangno ka kajing elap election jongi klem ong ba ngin penduk ke district council henry kini kiwei pat ki party ki ba kentho ki ba kenno ya ka VPP ba kendu namar ba kim don daw kim don manshu da kumai ba kumar kumno man pen klem ya ka VPP de ki pen smuthu pat ba da kani kerukum ki ong ru sipang kata ka article 371 ba ka 6 schedule ba lada kawan kata ka 371 ngin du ka 6 schedule hai ngi alap kumta ngatrai pilai i ke jeng pensai no spokesperson jongi Dr. Batskem Marbo henry ngi kwa ba kini artili ki an kindan ya ka kernet ka ban riu nginang trai borba susu ban penklan susu ban yadah ka jat ban riu article 371 kalong simple terms kumbangi la jubatai na kapor sa kapor ba ngidai ni dawa ya kata article 371 maka an ke bawan nak sarkar pedeng mo ka an ke bawan nak sarkar pedeng kam dai ban trai kam hang ni hajela ka jongi dan sakata article 371 kat bangi yo ke ine ke g kat baka pet mo ka jing dawa la dai ka por kani kam dai ka district council issue henry ke state level issue mo tengim dai ban mix kata henry apa ka dai pada baka ka kernet ka ban riu la ni kata ka 6 schedule ya kani ngindang pentrai ngindang penbahang ngindang penjana susu ya kani ban penklan ya kata ka state jong ka jat ban riu persang jong fi ban leje kendo ikipat ba ngatrai kipat ba kiladon kipat pensau ba dani nila yo kijing terwa pisa ne kam dan aku kata kamani power ka bini berkena election kamani power ngangit scam ba PE man ka election ka don ben oh bikin wan manong bagi kin ong pat ba pangalayo pisa te kimong hi kumta oh henry ngang ong tangkoi bang aju elap ha rinsan ru ngong lada ki don kum kita ki candidate ki bayat da kata lenti ban pendongkam ya kata ke bor pisah ngong balai tang ha kapor election balai pi pendongkam ya ke bor pisah tang ha kapor election ar lai banai shwa ke election ngong lada pidai si chau to khon dap senrang ga keme man ke epic kum ba pisah mentah por election pi job na pi ramru man ke epic man kayeng phiri benrung lada don san ngut hakawai kayeng san teli kepeng ai ki san hajar 10,000 man ubnai san snam lenter da pila le shisha komta tangi rugin song thaj no ken namar fiken tiau dai ka jat benriu fiken tiau ya kalong yeng kalong sem ka jongki pipen kieu ka ta economic value ka jongki ngong lada phimpan la ben le komta lada phiwan tang ni ka por election ban penbit pat ba sange bat song thaj no nong kadon ni kan kajing terai kajing bisa oh kadon bet kaya kata ta tapi ipan nem kan terekam nem par kena ka jing bet bisa akan ka election umta ngaget scam ba kala ban terekam tang ba kumbala penikai ke VPP simben ong kublai ta kali ke message ke clear ba sim bot ong kublai nomor ki pat ba menta kila kendet benrio
Kipat ba nong song snong borok kowe kari kasih jentia pelun mo kila kendet benriu. Tengah ngit scam ba kata ka bor ba bisa dagi pentrai kamru kamnom efektan hado kata-kata. Ngilai jayu hapo kanong krem mo. Ngiatip borok mano bele hanong krem. Henry haba khadu ke bor bisa ka khalam. Namar kiyat da kelenti ke bam khut ke bam hong. Ngiyat bet da kelenti ke bakhut ke bahok ke basubah. Par ngi kerman. Ba da kani ke jingya lenti ke jongi ngin poi bet saka thong watla kata ka kejing berat pisah ne kejing kata ka bor pisah kan sakalam hi kamnom sar Kumalong mta kalaban kursusi kan kumakano. Hajar buat kila mta yang kadon menta kan riu hajar sanspa tam kinong tep buat hon kan riu hajar sanspa lai pusau ne kalo kiran gumta tebak dani nomor kumbangi ihi kalaban kursusi hon kikor susi hasa sila benang ba. Kira kikor susi kiba. Mulai main. Mulai. Kira kikor susi haga ba kinong thakbot bunsien. Kimjong mi sakman. Lan ngin ong MDC ke MP wat ka MLR. Takum mukertong ba yakon ke election. Kai ka appeal jong fila se sikinong thakbot jong kelaban mau pernah kikor susi. Kapil nakaliang nga ko mukertong ya dekat jing ngobrit ngara kerpat red sisai kipat ba wah bas ngobha hakani ka kenti ka bamenta bas ngobha bagi nyami pat ba lang larangi kwa larangi terang ya kata ka jengkala larangi kwa ban pen rangiu ya kata ka jet benriu bagi ong bagi thon mo henry mendai tang ya jet benriu ndai ya kari kasih borok kowe ngobha ban nyami pat ba haka arfoi taring Ndai benya song hayeng ne ban ong bathat le thevon ndai dia mi pat ba ndai ngakwa ban sakawai patru kum ka yeng ka sem ka jong phi nai ong ma teng kidon kilong yeng kilong sem ki ba phya no e ka vut mo ki judon ki ong ita thep chata ngi phya ka vut ndai ngara ka jing ngoret sai sisen biang bat ngan banjur ka ni sungobha banya teli kum ka yeng ka sem ka jong phi ban mi ban ai ke jing kersan ke bapurah teli telong ban pener ngiu ya ke jat ban riu namar ke jing job ke jonga kamde ke jing job ke jonga kande ke jing job ke jong phi upat ba kande ke jing job jong ke jat ban riu kam namar phi ka VPP ke yang mentah ke song suk ke song san ban pen bahabriu ya ka lawai ke jong ki khun ki jongi persa ki jongi khun siu ki jongi kimbiau ki khnai bat kumta ter ngim perkhat tang ye kini election hendai ngi perkhat ya ka lai phau san phau stem seneng ti kumta ba phinya don bentalang ha kini ke jingkela ba phinya don bentalang ba phila banya thu khana pateng ba ngaru ngala don kata ke benta ban wanra ye kini ke jingkela ti sungubha ya mi pat ba ha ka arfoi taring ban banya don benta kata ke jingkela tungin ya non ya kini hakani ka kenti mata haka syap ke jong upra mo haka jonga ka konsumsi ke jonga budamu jonga udai ubahalor tam udai number 1 te ngara kerpat jur basubha banyak ai ka jing kersan ka jing teli ka bapura bat banyanyon hau budam ubar ningkong hau badai ke jong syap jong upra kala po yartat sa kamukot ikijingnya campaign kai gas terang ka bapi hakana ka election mata ka bapila copat bala sa kajing rung yeng ne kapi lang baki sosial media ne kai ka pa phi sem bagade ka kabu ka yarap tam phi banio kajing yakran baru no thabu kajing ya lenti ka jonga kadai bangarung door to door campaigning kata kala ayat kala telun digi benai ngaya le ngaya persang banganya kendo kat bangala ngamong mangala ban kendo ya barok khan handai at least nga kendo 80 to 90% mo namar ka portray ka pher teng kilami litrei teng nga ngarung hayeng joki ngami kendo teng ki kila pai nga ngami kendo handai kawai ka khubor bang pa pada bangan pha sakhi so bha anom ya thau namar nakaliang ka jonga hi nakaliang ki perlok kebiaran rangkat ban ngaru ngilai persang bagi nyarung man ka thli yang klem i no ya kano ka yeng ru te kata hi kadai kawai na kai karukom traikam ka jongi baginya kendu baginya selok bat ki pajba bagin smuthu ya ka jingkwa ka jongki kei ba kila hakini ki snem ki blale kumno ki shale ha ki wei pat ki nong mi khman
Henry ke jingkala bagi kwa. Ngakwa bagan yo snow nakasuntur ko jongki. Teng hot niya penlong ke public meeting. Ngaru ngala penlong ke public meeting. Riswa ke public meeting. Swa bagan penlong ke public meeting. Ngila ya persang bangi kendu swa higi paranong snong barok hot. Tunggu village bahahi labnong door to door campaigning. Door to door campaigning. Nyela. Tak ik respon pun jong pajba. Kerespon kalong tang kawai. Ngila kwa ke jingkala. Nomor ngi asngo menai dan dewi baru yang ngi ta sakmat lumi. Han. Henry na po tengi. Ni kersan. Kadon gumta nomor PD ban sungtu nomor kani kala along ka konstituensi ka belong hasor. Te bun ginong tray gibadon kiri ginong tray sarkar mo kumbangin siong. Te dai na kata kawai ni kita kidaw. Ba kiso salya ban mi hakman. Nomor baka sarkar o kala pan mi mo kawai na ki kulay. Sarkar kalau permi kawai nagi notification maka han baka mana yagi kamta mi ginong tri sarkar bikin attend ni public meeting. Dia kata kalau enggak bersasak kisah suppress. Kini kisah suppress tak emban si kisami kum kita gantian ngi napo. Ki kuai ki terang ya bikin mi sabar. Henry baka don kata ka kendon bagi tiang bade ka kam ke jam ko jongki te kimnut ban mi sakaman. Henry la bonong ki babon la se kum kini kijing ya kendo ba kibur ka ngi tray napo. Kibun kipat ba kumbang awang matan kidai ginong tray sarkar kibabun te kamtam kumbangan suang no kawangin ya keren syai mo kumbang ni ha law sotun kidan laingut ki candidate kibadai ginong song snong nang ni bagi suang no teng kisalia no ban mi powder mat ba yo sha thau hadin habun te Henry kamong ba thau tang ya ka ni Henry ha ka konstituensi laban hi bro kawai kalong bai ka bajar-jar ka election kajulong hinaman ka election saman ka election kalong ka bajar-jar. Tuga kumlo kajing kami lentipat nomor ba ke election ka bujar-jar ngi ke MP kajing job hila benang nomor ka election ka kham ka don ka wave jong pra. Mata apa ka MDC ka don MP ka wave jong pra ka wave jong ka BPP. Ka wave ka jong ka VPP ka jong parti ka don. Ka don tambah kumbang lapan pau mene boro kipat ba bikin wan sakman kimtur. Henry kajing kersan kinai ben. Kata ka silent vote ka bagi ong. Kila syai, kila senguthu ya ka kamram bakin le bangangit scam hakani ka kenti ka pamanta ka MDC ngin sei ya kani haka arp sautarik ni orang phang. Nomor ki kertong ki baya kun persa ya fi ki noktre joki ngin pa ki baya kerna tok bangara. Ya thu menah to ka jing wat sur baj ki to kene kilan sai kubor. Kyong bang ngi do breu bangila tep udu reu trai. Kertong jong pra lagi membuat tray ngimpat jutem ngimpat ju itu kai ka ba hidon ban pensai bot baj ba ni kene ka jingong ka jingong jong katu kat ningot kamdai ka sur jong ka konstituensi bro ka wei kata ka ke juba po jong ka sur jong katu ka ningot sauson ngot kamrai ya ka konstituensi ka buran khan reu hajar te kangan bu kala ka jing keli hato kata ka sur jong kita sausan henrengot kan rai ya ka bud ka jong ka khan reu hajar san spatam nam tharai tegumut kam refleks setia ya ka ngamlun ni hi ban ong spang tu ko video ru kamu nomor kam efek ye kam efek ye tegumu kertong ba lami kasin ka ba ka election meneng la keren ka ege jing jong phe ka dai bat kimat rekam yang kam don setia kata rekrutmen polisi ka bang kuno la sa dan kam bakla ki kon samla mereka wei ka ba ngiok skong ba ka nya keras ke sngi kadai ba ka BPP kan kelajat paru tak sep pensem re kene kabuban adres sendan ya kene ka issues gong gatu kaditang ka political drama jong gini kiwei part ki parti nomor aku mah kalau ong kim don man nakanong pi kidai ki parti ki bar klem nong rim kidai ki parti ki bam bat scam ya kanong rim kalau jong kim don man bagin keren show nakadau hapindai I hakani giransan social media latang jingkan tho ya ka parti VPP bat khamtam ya presiden jongi mdan ai show kata kali gamat ya lap election ke jongki syai kata kanong rim ke jongki syai kata kanong rim piaban kali ya ki kai kata kamat ya lap election ke jongki balai ka mat election ke jongki kadai tangban kan tho ya presiden jongi ba ka parti ke jongi la hi manong ba kiwi ki parti ki ya khon hangne kandai persa ke PPP ora khoj ki thau ki khnam jongki kadai PPP na kunon kajing sisa kembalakan ni presiden rama babaro ki parti ki le persa matatang ya ka VPP ka yang marwai bat baro ki parti ki le
percaya. Nomor fi pelada iwe ni kena nyalam joka parti. Ya kalau nem selesai kejeng perkat bola aja bang ngimyo ya ke majority marwai. Ngia trilang berkena ke parti. Kalau nem kejeng perkat parti kumota. Kum kari karai ke jong ka parti nga marwai simet buat lang ada tau nongket kam ke jong ka parti bah khamat ru ngam numla bahkan komen dengan batai ais pangkani bar ngit scam bah ngatrai pilai i ha kani ka MLA ru ka parti ka yang marwai lada kim yane kim yadon kata ka jing yadai dari bar kata kanongrim ke jong ka parti bangi yang scam bangi ba kanongrim jong parti bangi nyele persa ya ka bamsap moh bar kani ban penne ya ka riti ke dustur ke jongi lada kim yane scam ba kata ka lada kidon kiwe ki parti lada kia sngau tenat ba kata ka nongrim ke jongi lada kiamon banya trailang lesi kata tamanga kumangong ngamangala bangan rai marwai kedai ke parti ke ban rai ini ke bro Kepemur lah podong mentah nak keleng ke parti hikam padon kalau jekrenya terilang mano. Pi balik ke padon kum kata nomor ba ngit scam bahkan ke parti ngin sincar bi marwai. Kidon kata kon. Ngidon kata ka confidence bahkan mendai tang ni hasil senai hajente hilsu ngidon full confidence bah ngin yo hi bangin sincar ngin bat hi marwai. Nomor ba lese bla podong bodon kan confidence man ke election MP ne. Nomor la don ke jing trai ke hadirin ke election MP nomor ba kum mengitip ka election MDC kamlok localize. Te ya ada kejuk confidence kembang yo ya kejing kersan pa ba MP inyo ya kena kejing kersan la se pelak kampan baru ki buat rekam ki buat ban persengtu yo pa ba bakane ka election kalau kumne ke MP kalau kum tu ne kum no Nadu basangi ka parti ngimdon buat de kumai kumar hendai ngiyat ditang ka we galenti tang ka we ka nongrim nadu ka MLA election hadu ka MP election baladep bad hakani ka MDC ru mdan da kumai kumar ka buat ngilai da kaju ka sur la rapi phai khamat hagi video ki bala nadu bangi sengi ka parti bingi alap election hadu mentah mane lais nem lenter bingi lenti kaju ka sur bai ngi khlem phai sakadiang ngi khampai sakamon ngiyat bitang ka we galenti katahi ka dei ka bor ka jongi ba ngimdai kum kiwi ki parti ki ba phaino sakadiang sakamon sakanriang sarut sawa takumon la podong hi kamna na kuy pat kalenti kon election takawai ba tangkawai bai Fidan em ki strategis pat ki ban manage ke election campaign ke BPP kalender la se kum ki jingkran man pun kra ki postar ki bot kan namar kita bangi yo i mentai ya kon election kidan ki election management team ki banan dan BPP kadon ne pidai ma pi ki biatrai ki nok trai parti ngim ngikhlem hire kita ki consultants mungkin ciong no kita ki strategist semua kita ki consultants kita nah kalian ngejongi ngim don kum kita ngiatri borba met bet ben siam daladi hi PE kini ki perlok ki jonga ki biadon ni senda pan ngiatri hi mdon kita ki consultant bengin hire na kawai pat ka jelah banyarap ha kalian ka social media lani haki wei ki ar ngiatri hi ben na kalian naladi ke parti ru play in ru presiden rang bahi ru strategist huba hakamat tam rengkat bat kiwei pat kinong elam UMP ba bright ba having bat kum ta ter Dr. Batscam Dr. London sakara ngia trehi borba bat musim kum kan long elam jong ke parti ngia telun kum tahi klam bu kita ki strategist lani kita ki consultants ki bebu ki wei pat ki parti kidon ki jingken tho bangalai ha hoi ga rensan social media ba ki ong ba ka VPP kala bu kita ki autobots ban reply kita ki message ban le campaign ko abangan ong ba ka VPP kamdon kata ka bor bisa bagin ngin recruit lani ngin bu yakum kita ki brio kini ki jingju bab kita ki comments ki bami apa kerensan social media kini ki patbahi kita ki autobots tengah ko aban pa ka kubor shauni wei na kita usamla o bakon tho yang i kumta ba uang ba ngamdakan mau ba tamangakan mau ba ikintin ba iman ke VPP kala hire na kala bu kita ki brio kita ki autobots man reply ya kita ki messages haman kita kerensan social media henry nganya tu pi kita ki patbahi kamu ba reply kita nah kalian ke parti ke kelmo bola siapa ba awan komen bandai ngimdan ngomota kadai nomor bagi je ke parti ki je ke jet ben rio ki je ke ri kasi namen sim naladi hi kimi ban komen ya kita ki pat ba lingi mi thu sanu ngila bangin thu lut yaman iwe bangin ong bangin la ban phone ngimdan por bangin phone kita hendi ki pat ba hi kila ai jubab kimi hi dalade kum ki pat ba kimi hi dalade
ngatrai ngilai in adu kipor ki balalet du kiri kipat bahi ki bami bat ka pasu thamula kalong kum yutau samla wa kento bangi labu kum ta ula judan teng baka parti jungi ulai I kum no ngitrai kam handai ka ba solingo kum no ulit ai kum kata ka jawab ba don kita ki autobot seban reply kalong ka pasal pergi Kamu lawan nai ka main ka streng jong ka pipi kadai ka jing mi hijau khamat. kadai kipat ba namar ki kila dawa ya kata ka jingkela kila kwa kila terang ya kata ka jingkela namar kata kadau kim dan liti kumno bakin penmi ya kata ke jingshon ke jungki sabar te kani kani ka wai na kata ka frustration ngi la banong ma ba kim la bakin le direct ha ke bor sarkar henry kani ka wai na ka median bangi la banong ba ki penmi ya kata ka jingdawa ke jingkwa henry kim dai baki mi ki keren persa ya ka sarkar henry ki mi bar ki keren ki kentio ya ka parti VPP ki kersan ya ka parti VPP da ka ba komen sagini kirensan social media Lawan ki ka BPP kum ka alternative kadai ka jengkermen bakadu jong ka jat rio ada nih lapo yarta bisa kemukut jong ka jing yakran selesai si kentir kai ka ya sikitu ki bapak orang mana haka jing persang mana jong yeng punya kendo nasib ngan ai kena kubu napil sabar kod nak sendan ka jing lap election ya kena kubu senang tebut jong ka lapan ti sa sisian kum bangala batay mene ngala persang mangandrung haman ki tiliwiyeng ki jong phi henry ki don na preng jong phi banga hamsim la kandu sungba wanum thau ya kata henry sim ya kani ngan sim ya kani kala lingba kani ke media yang ba sobha ban kersan ya kum kurtong nakakhatsan lawan mauprem ba phindon kti ha kani ke jingkela ke bansawan ha ka arp sau tarik kebeli sibun Kekit bokit riang nak tim jongi ba pinjab kebeli sibun election